iba tinga call na po Meghalaya TMC office mo. Di number ba pila pin ikajing stana jong phi bat kajing kashan jong phi ye kani ka party da ka pila da ai miss call how new number kandai ndio pra nyaw nyaw kandai ndio pra nyaw nyaw di ba pila pon ni amba kandian na kwa ban batai shai phi shapanga thong jong kani ka TMC party mo ba bat kajing tumu bakan wan rash ka jela jingi oh hoi kong ngala ai miss call king kong how to number mencisngi ban kershan ya ke TMC oh hoi to ba ta ko shibun mo ba di long akwa ban batai ya phi sapang ka jing thumu bat ka thong ba ka TMC ka dan na benta ka Meghalaya bat ya phi kum jo hoi to kong kabyang palan ta ba te ba kum ba philai imo long kum hakini kisni ka jala jingi te kala sadian bha bat babun ru jing duna te dengan ka Meghalaya TMC pat ka dan kinya ta thong ban wan ra ka jing kala ya upat ba ka jala ha ka ba ya dei bat ka jaka ai jing sumar ka pule puthi ki surang bat ban penjok kamru jadi khun samla ka jela bat kiwe dia dengan batai lingkot sapi kan mo ba kam tam e mo ba ha ki jaka nong kendong ha ka ba kalum ka ni kalat ru kam pat biang bat ben bahaya ka surok ru kumjo di ka TMC pat long kanyarap kan mo ba ban man ra ikini baro di ba pi ban ya shimenta ha ka jing man ra ka jing kala pi kloi ban kershan bat ban register kum member ha ka TMC hoi kong kloi ban kershan bat ban long member ka TMC de kong ngan le kum no mo ban register yala de ban long kum member jong TMC hoi na benta ka tapat ba long ni kwa kan ka jing tip jong phi shapang jong phi kim dian kata ka long ka keteng ka jaka sa ba kibe de nang long bangin yo mo ban pha ka jing so bha na ka leng jong TMC party ti ba long ban batai benya eke hoi kong kalong tang ba kong shwa kata ngakwa ban kli na kawai ka jing kli shaphi hoi ba ta ka ek ba ka ba kwa ban tin na ka leng jingi te kong leader jong TMC ha Meghalaya ude umukul sama em hoi ba hoi ude umukul sama oh kum ta kong te kong ude ubru bas ngawrit ba ban ngiru ngis ngaw tenat bahai u ha ka por jong ute kong ulale sibun mo kita kikam ki babha na kamta ki paiba ka jela Meghalaya jongi kumbangan syupu kemau mo kong ba umukul sama ulawan ra ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act kane ka kong kala pensingan sibun ingi bat ngilayo dia klaim kata ka jing shifting mo na ka jing wan klip kita ki bar jela sakane ka jela jongi bat bantu ya ka hok jongi hoi kadai ba kata ba umapi hoi ba umukul sama se ulawan ra sibun ki skin na ka benta ki jaka star bat ki jaka nong kendong ru umjo kan hoi kong hoi nga syukwa mo kong ban ai kuble yo na kaliang jongaru namar ba ulale sibun ki kampan roy mo kong haka sinong ka tau bat kong ula airu kawai ka jaka ai jing hikai haka sinong jinga kata ka jaka ai jing hikai ka rep karyang bat kane ka jaka ka yarap sibun ingi kinong kendong ki basa hanong kendong bat ngiyo kamai kaji na kato ka jaka ai jing hikai kalau kunta ba kata ti kalau ka bas senat ba tongan sa penthoi kini ki ba philaang ba ngan sa pentip sa uru mo ba oh kunta kong tate ngabha ong uru mo ba de lengba jong uma uwe na ki men jonga ulayo bantre ha to ka we ka slam tre kam jong ka jela khantam kong mentang ila ihi ba ka ha ka perthei ba kudu kam kudu jam mo kong pe ki don hi ki basa marjan tanga ba ki bahing jong aru kilayo sibun kita ki jimentoy na ki skimba umukul ulawan ra hoi to ba tongan sa pentip lidi kini ki ba philaang ken longan sa tha ba nan sa pentip sa umo ti menta pa long akwa ban ki phitia lakini gijing don kam ki jong phi long kini gijing don kam jong phi ken long ha ki snong ki thau jong phi kum ka la kum juru ki surok ha ka snong jong phi ki biang ne kum nu le pat menta em kong kalai ru kam biang re ka surok ru kam biang re kalai mentali te kong sipang kalip sipang kala me kamtam mentahi gibnai ba ki khun kila don exam mo tengi sim sitam sibun ya ki khun dangi peru saka surok kong ka surok kala sa kharum kharam klim don kata ka jing pachinate kalau kunta ba ti so bha ban map na menta kita mo ti tang ba nila ti ban pen urlang kita barok ki jing kwa ki jong phi kin ba anda ka TMC kelawan ang ka board kan sa kmi kita ki jing e barok ki ba phi ko upat ba barok phi dan ken mo hoi to kong to kung upay ba te kong asyani bahaya mukul ban
Ya kati MC parti amde tang mga marwe ndai ki para marjan marpa kilo ki jorjo ngaru kisnya tenat bahayo mukul bat ya kita ki ba mukul lale manshwa ingi bat kita ki ba la treshi tamma na tau pai ba bat na ta kajla jongi hiru han ka ba ku deshi bon ya bai ka jing ka shan ka jong ki pila ban pentep ru kum jori ki parlok par jorjong pimo kuma pila ai mes ko te pentep la ki ru ken bakin kersane ka party but I'm miss call ru how to number ba pila I'm a pima ba oi to kong tongan sa ong yagi perlok jonga ban ngacharai hiru ba kinsa ai yung miss call how to number jong pikong ta ba ku deshi